Ka office jong Deputy Commissioner harangkat ka jinget railang bat ka office jong District Sports Officer West Jentia Hills District. Kila Pynkup burom ni ki khlur ialehkai bat ki laingut ki coach ki balawan ra anam ni ka district ha ka lumpung ialehkai jong ka second North East Olympic Games arajar arpuar. Jika jingelang Pynkup burom la penlong ha training hall ka office of Deputy Commissioner ha ka jingidon lang UMLA ka Joai constituency uma wailat miki Syllad Deputy Commissioner ba BS Solia District Sports Officer Krobok Pasa ki nongkit kam ke West Jentia District Sports Association ki Pynkup the working president EMH Pasa General Secretary Ulamat O Lalu bat kiwai ki rang bat ki thai ialehkai ki bala sya Pynkup buram ki don khat prangut Pynkup saungut ki bayo ya katakmak siar shipongut ki takmar rupa prangut ki takmar nong bat laingut ki coach ki bayo ya katakmak siar kin yo shipo hajar tingka takmar rupa nyo hajar tingka bat takmar nong san hajar tingka bat la airu mar hanyo hajar tingka ya laingut ki coach niki athletic ki bayo ya ki takma ki Pynkup ya ukershan lang Syllad marso kendai kedurka nartiang kedamika ar lendo kermi biam bat ukelbinas biam kinong ialehkai ka badminton ki bayo ya ki takma kidai umeban ker shulai badu Gregorio Pasa aga boxing ubadon kupar sena bad upaya mutlang sena kat bahag football kidong u Oresta well lingxiang save me taryang figo sendai wada jet kensai rengklem haga karate u ram lanong haga taekwondo u hundo o hi papang bad ka wrestling u echwami do o pawa haga golf u Jason Pasa bat ki laingut ki coach ki Pynkup ya u pleasantly sena na ka athletic u mingsan rembai na ka karate bat u chibat mi langstang na ka taekwondo